Uba Alexander Maring rang ba shnong ka umdap dumu bat uba Angelius Maring rang ba shnong ka umdap ringi. Kilaya tho ke eryong erngit basyirkay kalawan kensan kalasar na phang ya karap karyang bat eki yeng kisam hakakhat sao tarik naitung. Kani ke eryong kalakray bat penklem ya ki ding kwai ki kan ki rew hadam bat ki wei ki jing thung jing tap hakini artali ki shnong. Bun ba ki yeng kisam jong ki brew ki la sha liet tunom hakani ke eryong. Ki jing julor hakarap karyang ki la long ki bajur hado kata-kata. Wat ki ding ba ki la sha rat telong bat bun ki tenat kila hap shilenter kini kishnong. Kini kinong sensyar shnong kila kentui ki bor jong ko umling CNR di blok agriculture, horticulture, bat iki bor district, ban kener ki kiti jing yarap da kabawan ban jurip markmat ya kini ki jing julor balawan ra da ke eryong basyirkay haka khatsao tarik naitung. Kila kerpat ru ikinong mikmat pat ba MDC bat MLA nongpo ban wan jengo dala ki jong ki khmat ban yoi hadu kanu kani ke eryong kala penjulor ya karep karyang bat iki yeng ki sem ha umdap dumu bat umdap ringi bat kentu ki ban wat ki lat klenti ban kershan ki pat ba jong kini ki shnong ha kani ka khem khat kini ki rang ba shnong kile thu ru ki deng kwai bat ki kat kila sedang ban phu sentiu bat ban theleng ha kani ka ayom kumta ki pat ba ki don kam ki jing rap bat jing kershan na ki tenat penroi jong ka sarkar ban kerda ya ki long yeng long sam na kani ka jingdu ka bakrau bakingat ha kani ka apot. Oi. Le suruh aku. नहीं सकता तो भाई हम लोग डर लगता है तो बोला ये गिर करके गिर गया lalu kasih itu
Mau, mati. Ya kan? Kanang kuy. Bola lungkap tu kemat tu. Cer lungkap tu. Mari, gue ya dah. Mana yang sebut? Jelas. Jular. Ngaku urung bak sinong ke sinong dap dumu. Te hakajing long shop jong kal air menen. Ka sinong junga ka balak ham jular. Te kibabun kilong ing long sam. Kiladu e gijin hung jintep. Ngi kumbalong hasinong ngi duna ba ki bayok kam sarkar. Kibabun ki sinong ki im da karep karyang. Kibabun ki batung kuai tempau berkakaj. Kini ki kaj ki kuai kila palut barak. Te ngaku urung bak sinong ngadap ke jing songsi. Namar bangim don kiwai source of income. Yang ini kinong tray, niyok tang nagi mar tray. Kum kuai pi kidon kilong kinong sem kibala du kuai dagi spak tali. Nanta kihing kisem kitin kila syarong hakal air. Nanta kikai kila pat borok. Te ngakerpat nakaliang jonga ngabuk kucing kerpat. Ya kibor kibahalor. Ba kin ai kejing irap namta kini kibru sinong jungi kibla ngat akan ka apot ngasngau ruban ong hang ne ba kipus light ro santeli kipus light kila pat te ngakar pat ya kem ICL ba kat bala bakin wanirap koloi ban ai de kipus kibat thmai mar kidon kipus kibala khin ngi la shot hung daw ding bat ngi la shot te bat ngi la yatre de kibru sinong Kibrif sinong jungi hajaka bikin lej bela kila hap pelut por habidai ban penkuj ya galanti sengking ban penbha ya gini kipus light te kadai kawai kijing dunong ka bakrau namta ka sinong ka taw jungi bat ngakar paru kumbal aya keren lang kini kiri urung ba ngabu ka jing kerpat hai lokal MLA jungi bat MDC ba kat ka ba kila ba kin yarap namta kani ka sinong ka taw jungi te nakaliang junga ngam don ei tangkat tai Ni pi kumrong bak sinong juga ndap dumu ndap berni te plan betain dia halo ka jing julor jong kinong sinong jong pi ni apa to kong ak bai dei bukan ka jinjia jong jinjia alas shop jong kal air nen gasni ka por ar stiang ei kalau long ke ke ba susi banya thu ma ki ba bon kilong ying long sem kila syarong no akal air ki jintung jintep ki jindon ji am poyong pasem in ke kali ki motor asya penjulor lut kam tam lei ha ka bedai bakina ki light no baro ki sainar jongka light kimdon shu hajrong ki la hap lut ha khandau te kane ka dei ke ke basungsi banyathu sepi bai ba no ni la sya kata hadu kata kam tam ha karep karyang kuma pi sane sya ki dong ki thang ki jungi ni chane ki dang im da ka ba thong ya kwai tempau pi ba une kwai omdan shu bayang labun bla thia langkadar bai hamadan te da ngin yo ma kam tam lei akasnong ka thau jungi ni laduk nong sibun kam tam kito kidai kili longying ma ki bala amat ya kane kidai ru ki longying ki ba don hapdeng ka jin duk jinjar tengah terai buat bakin thong biang ne kwai ya ban ab biang sa lakum no kumba sipaus nam bakin yo khet biang yau ne uso te kalong ke ke ba la sakta adu kata ki ying kisem jungki kumba ngalayo ka report barang dan lek inspection hiru dalade ma ngai iba menin ki babun kilong ying kila sa kata sa rong aklar bapli manajemen ki babun kila pentip sanga na kalian kilong ying bapli kila biaset jiset habar haka pormit dalade ka portia kila tia siyeng ki para marjan
kian ki para ki jongki te nakaliang jonga ngadon ka jingkerpat bat snow sha ki department baper ki bade pej bade kami ha ki baide kine ki jinja hapo kasnong ka thau jongi ma makin phai matlem makin yano snailam sha kasnong ka jongi makin wanru ban inspect dalade ma makin pej ya kana ka jinja hapo snong po thau jongi ndrei ngamla ru ban penpau ma kine baro kidai kajinya da yala se kadai langba jong blai ma kamsyam la don wat hadukat neru kajin sha al shop akaler manin kamsyam la don kano kajinjia ka basungsi ma te ngasngo ban air kajin kublai ya blai trakan rat bolari la sumar ya kinong susnong kijongi te ngarpar ru ka juga por ya ka block development jongi jongkan ya ka sin RD block bukan kin semua bachim kia barwan sha ka site inspection jongi barwan pej ya ka jindu nong ka jintung jintep ma ya ka juga poru ngakwa ru ban perseu saya mle IMDC jongi ba pada don kano kalat jinyarap ma makin sungha ban kloi ban state ban ai ka jinyarap sya kini kilongi yang kimat ya kan ya ka jin tena kaliang junga tangam tahi ku blesibon toh dak buburom pisia kumju uru ya ki urang ba snong jong ndab dumu urang ba snong jong ka ndab rangi ki perlok ki bedon lang ki bala trestom nadu menin maria ja tu ka ngil shop jong kal air hangnya po ndab dumu po ndab rangi hitam nadu menin ka jing wan jong kal air yong ka bamenin kala penduk nong si kedai yangi ki nong snong ki badon hagani ka snong ndab dumu ndab rangi namar ba kijing thong kijing tep kijongi habidei bu kwai kutumpau ki kaj jan borok kijing thong kijing tep ki ka la air ka riong ka bawan merin ka panjuror ti ki lengi la dei kita ka snong ka bala dunong ba habidei ba kini jing shop jong ka air ti kum dei ru tang na ka jing dunong jingi habidei ba kamreng jingi ngila dunong ru habidei ba kalaj mar kalaj kumbal ngai thui phi ban kumbal long nem step dang step ngela hab ban yami ngela hab ban prat ban maj ye ki ding bhe leng bagi kurat leng bagi wan ban pelaj ya ketika jing ban jong ki ding ki sit ya kanika senar laj bat kumju ru wat kalti sangkin ru ngila dunong ban mar beli bariang mlong syu ngila hab kidon ki lem ki ding ki bhe but kalau pelong yang ban sakut ban sadang kaliru dendai lembaga jing trestom jong kini ki rangba snong lembaga jing trestom jong ki jing teli jong ki nong snong ki jongi ka pelong yang ban laj ya kan ka surok ban yat beniang te kumta ha ka ju ka por ha ka ni ka por ngakum wei na ki nong snong jong kan ka snong umdap rangi ngakerpat ya ka MSL ya ki dong tre jong ka MCL bakin won page kam kloi no ya kane ka chnong ko jingi ke bala chat shop ka ler ke bala du ya kalak bat kum juru haba ya dei bagine ki kum ki nongrep mengingi dei ki nongrep bubun he yang nei ki chnong jingi ki dei ki nongrep sudah tiki babun he ngi kwa ka jingi rap ha bangila du nong ngi kwa ka jingi rap tik tangi kerpat ru ya ka agriculture ka bedei ka try ban page yang ka kamrep ka department jong agriculture kum juru video bonun wan inspect lem sengi ban le ek bulan kam kenang ba kajing do nong kajingi kam nom dei ka ba kraw hadu kata kenang bangini yo kajing rap ubam katukut ni tekum ju sobang na sebab cap jur marwan ngala jaka riap murek lawan kelumar ngase lawan rumah la ku pipi la ya ta kajing songan namar du kan diga woi ka jakang ni tada ya bentang ra da bentang ni kajing tung jing tiap le ngala fos nem long kajing duk ngalong ba mer ya betip mer sukurim sa so kentai kena barat simit sanan mit amar rangti ngala perkat bang ka cipang ka jinduk la jam mose dong balak du san he kum no la uno sabam la no penim bai khaw ngai kon se ta se ngo champap mose ba nga di kan no jinjular tang kan ni ka jaka nga la du kan ni te andrai marjo no setang khabam ro namar la bentang am ta la arsnem pen pai nga te garam ho di khar bala dep chiem nga bacam nga bacutom nga ma kumno le nak ngamenta hakta selak perkat he nan mit barat chimit ka jam berbam ngala sosi bang patnya pi tes ngo ngaban karpat jur sedala kita naduk 6 menit la kwa he ngaban
wan pi kum ni se bar wan pi long ban pen muj haki nius haki dia se kwa ngate long la cheng ata ka jin jarak hi se ba kambun long haki ba kam he kam han long karpat dur nga dai ban jarak pi nga so bechong thai khana so kat ni ka ja kang ro mere ba bian tang ka ni la so du nong banga la je ba ma la je sang hai kon so chutom linger nga mer la ang bedrai ban kata karpat dur nga ba haki ba kam he to kam pech hai ba duk ki bechong kan thai khana ki ba jinjar ki ba chutom ki ba reng di ki kata ka jing karpat dur le chunga dang ba ka ni se